Ka jingpule na ka kitab o Ezekiel nong yathu lupa kalan nong ka basaw puhinyo kan khod iwe hadu khandai bat khat a. Uta ubriu ulaya lam biang yanga sha ka tingkong jong ka temple. Ka kala kersoy na po ka tingkong bat ka tuod shapang mi ngi sha ba phai ka temple. Kala tuod shirum palat ya ka duwan na shapang shathi. Uta ubriu ulara yanga nangta lingba ka kerdob basyate bad ulaya lam yanga shabar sha ka kerdob ka baphai shamini ka wadun ka beren kala tuod ha kalyang basyathi da uding tho jong u uta ubriu ulatho shi hajar pru sharum wa shapang mi ngi ban ulapha yanga banklan ya ka wadun nangta ka kalakot tangkat harendang kejat jonga nangta ulatho sa shi hajar pru ulapha yanga banklan ya ka bad ka kalakiu hadu khosiu jonga sa shi hajar pru shu ka kalapoy hadu singkai jonga ulatho shu sa shi hajar pru ban kawa kalajiliu hadu bangamla shu banklan yaka ki kila kiu palan ban shuklan laitang da kabajngi badula ong hanga kokhun ubriu phila yoi ya kane nangta uta ubriu ulaya lambyang yanga sharut wa bat anda ngala poi hangta ngala yoi padon shibun ba kiding baro arliang karut wa ula ong hanga kane kawa katuit lengba kari shami nangta arsud sha kathem Jordan anda ka tuit ha ka duriyaw lu ka penbang ya ka duriyaw kat shaba ka wa duit ka tuit andon ki jait mran bad ki jait do kha harukom ka wa duit kan penbang ya ka duriyaw lu bad kat shaba ka tuit kan wan lam jing baro arliang ka wa duit ki jait ding bun rukom kin mi ban pen biang jinbam kisla jungki kin thlor pat kin se so lenter kin pen se kiso thmai ban la ubnai na marba la ai yaki da ka wa duit ka batuit na ka temple kiding kin pen biang jinbam pat kisla jungki kin long dawai ka ktien chong utrai kasam saupun riu kan khod iwe hadu an sau hadu san bat hinyo hadu pra Blei ulong kajakari bad kabor junga ubakloi ban yarab haba janjar kumta ngin shakting wat la kaperthei ka khinyu wat la ki lumba ki jensod hadu trai duriyaw Blei uwan lam jinkmen ha kanong ba jungu ubaha lor tam ulakintang yala kajaka shong Blei udon haka kan kilon utrai ki pait udon batni Blei jong Jacob ulong kajakari jongi zela ale pet yeki kam utrai katno ki kam phala ulale haka perthei ka gospel katkum Yohanes bukhuj klenong kabasan kat khod iwe hadu khathenriu hadien kane ladon ka jing khawai nyam kiju badi jisu ulale che Jerusalem ladon ha Jerusalem hajan ka phalor lambrot ka wei ka pung ka badon santali ki kendon ya ka ba ki khod bet satha ha ka ktien Hebrew lathia ha ki kendon bun ba ki bapang ki matla kitko bat ki bayap shiliang kia ab ba ka kan khi namar teng u angel utrai ula wan hiar ha ka ta ka pung bat ula pen khi ya ka unong pang ubahyar ningkong ha ka pung hadin bala pen khi ya ka ula koit na kanu ka jat chimpang ba udan ladon hangta wei ubriu ubalapang la laifo prasnem ujisu ula yoi ba uthia hangta ban urate bauta ubriu ulapang slem kata kumta ula ong hau phikwa ban kon uta upapang ula jubab ko rangba ngamdan manu
uban pen ngam yanga ha kapum, haba la pen ki ya ka kadba ngadang persyang hiar manga, uwei pat ula poi shua. Ujisu ula ong hau, yeng joid, shimra yela gajintia, bat toyad. Markunta uta ubriu ula koin, ula ra yela gajintia, ban ula yad. Kata kasngi kalalong kasaban, kumta kirang baju kila ong, ha uta ubriu uba la koin. Menta gadei kasabat, pad ong bed, bapin ra jintia. Ula phai ktien, uta uba la ben koit yanga, ula ong hanga, dora, yala gajintia, bat to yad. Kela kili yu Uei uta ubriu, ubala ong yame, banra ya gajintia jome bat banyan. Henry une ubriu, ubala koit shem itu dei mano. Nabau Jisu ulaja ngat hapadeng upait ba belin uba yeng hangta. Hadien ujisu ulalap ya ha ka temple bad ula ong. Toda husiar menta ba pi la shat pa wat le pop shu yongat ka bakham sniu hapi. Une ubriu ulalet bad ula pentep ya kirang ba ju padei ujisu uba la penkoit ya Nakani kadaw kilastang ban pendek yu Jisu uba la penkoit ha kasabat ka gospel chong utray.